U Narendra Modi, u Myntri Rangbah Duh ka ri India, u la shah ai khublei da ki paidbah ba bun bha ba don palat 15,000 ngut jong ka Indian ha Nassau Coliseum ha Long Island, New York. Ki paidbah kiba wan na ki 42 tylli ki jylla ha kylleng ka ri Amerika ki la ïalum lang ban pdiang burom ïa u Prime Minister Narendra Modi kum shi bynta ka program Modi and US. U Myntri Rangbah Duh ka ri India ha ka jingkren jong u u la ai khublei ïa ka jingïeit bad jingkyrshan ba la pyni da ki nongwei bad u la ïasam ïa ki jingïathuhkhana na ki jingleit jngoh jong u ïa ka ri Amerika ha ki por ba la dep. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang, u Modi u la ong, phi baroh phi la wan shane na ki jaka ba jngai. Don na pdeng jong phi kiba long khmat kiba la rim, katba don pat kiba thymmai. Bad nga sngewnguh ïa ka jingïeit kaba nga ïoh hangne. Kane ka pynkynmaw ïa nga ïa kito ki sngi ba ngam pat long wat tang u riew saiñ pyrthei bad nga wan shane ban jngoh ïa kane ka jaka. Ka jingïeit jong phi ka long na bynta jong nga. Haba pynpaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki riewlum jong ka ri India u la bynrap, na ka bynta jong nga, phi baroh phi la long ki nongkitkhlieh syiem ne ambassador kiba khlaiñ jong ka ri India. Dei na kane ka daw ba nga khot ïa phi ki Rashtra Dut, nongkit khubor jong ka jaitbynriew. Phi la pynïasoh ïa ka India bad ka Amerika, bad ka Amerika sha India. Ka jingtbit ka sap, ka jingaiti jong phi kam lah shuh ban ïanujor, u la ong. Ka jingkmen bad jingkhlaiñ jong ki nong India kiba sahkut ha New York ka long kaba ym lah ban ïanujor. Ka jingkren ïa ka program jong ka imlang sahlang, Modi u la ban jur ïa ka jingïadei kaba kyrpang hapdeng ka India bad ki nongwei, da kaba ong, ym don ka duriaw kaba don ka jingjylliew kaba lah ban pynjngai ïa phi na ka ri India. Kaei kaba ka Mahabharati ka la hikai ïa ngi, ngim dei ban klet shano shano ngi leit, ngi pdiang ïa baroh kum ka ïing ka sem. Ban sngewthuh ïa ka jingpher, ban im ïa ka jingïapher ka don ha ka snam jong ngi. Haba kren shaphang ka jingtylli jong ka India, haba u Narendra Modi u la ong, ngi dei na ka ri kaba don da ki phew tylli ki ktien bad ki jait ktien, baroh ki jingngeit bad ki niam jong ka pyrthei. Bad wat la katta ngi dang ïaid shakhmat da ka jingtylli. Ba pyrkhat halor ka jingïakynduh dang shen bad u President ka US u Joe Biden, u Modi u la kynthoh, hynnin ka sngi u la President Joe Biden u la ïalam ïa nga sha ïing jong u ha Delaware. Ka jingïeit jong u ka long ka khyllipmat kaba ktah ïa ka dohnud jong nga. Kata ka burom ka dei jong ki 140 klur ngut ki nong India. Kane ka burom ka dei jong phi bad ki jong ki lak ngut ki nong India kiba shong hangne ha US. Nga sngewnguh ïa u President Biden bad ïa phi baroh, ong u Modi.